Hello Miners Hamster Kombat mini game. Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba phin lehkai ïa une u mini game ban ïoh ïa ki. Te first of all, ha kaba nyngkong phi open ïa u Hamster Kombat mini apps. Nangta sa play. Te lam ïa phi shane. Hangne phin ïohi hangtei ba thoh mini game, ha, sha ka liang kamon jong ka mobile screen ka jong phi. Hajrong phin ïohi mini game, hangtei ba don tu symbol, ha, game, remote game. Te hangtei phi tap. Te hangto phin ïohi hangne ba thoh puzzle games. Phin ïohi tei wei ki. Te lada phi lah ban lehkai kane phin ïoh tei wei ki ha ka shi sngi. Te kane ka hexa puzzle nga la hikai ïa phi ha kato ka video, sngewbha ban peit kumno ban lehkai kane ka hexa puzzle ban, ha, upgrade ïa ka coin ka jong phi. Te to mynta ngan pyni ïa phi kumno ba phin lehkai ïa kane ka puzzles game. Peit bha, ha, peit arsien, laisien, 10 sien, 20 sien ruh haduh ba phin da lah, khnang ba phin nang ban leh ïa kane ka puzzle games ba phin ïoh ïa u ki. Te lada phi dang dei ba thymmai ha ka video ka jong nga, sngewbha ba phin ïa share, like bad subscribe na ka bynta ba phin ïoh ïa ki new information lane new updates nangne shakhmat. Ïa click hangtei. Sngewbha paralok, un ai por tang 1 minit. Lada phim lah 1 minit ka mut phi hap ban ap hadien 5 minit un sa shah biang ïa phi ban play. Te ngan play noh mynta. Peit bha ha, paralok, peit bha. Kumto phi hap ban leh, phin ïoh ïa utei uwei, peit te key success. Te phi hap ban leh kham stet namar ba ka por ka don tang 1 minit, te nga lah kham stet, dei peit arsien laisien ïa kane ka video. Te tang kata hi, khublei shibun.